Pendiami ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasmi. Naga lian juga caitu kadai jingbut din lor ke kasino. Ni mentak sini ka jingwan kendo ke jungi dai bangi dawai ka special session man penduk no ya ka meghalaya gambling act arpo we. Te nakalian ke jungi kila ai ka commitment ba kinto government but kin khot ya ka special session ba ila ai ru ba assurance ba kandon ni ka special session ko banyak keren ban kene but kiwe ke benta syaban ke kon second election arpo apply Ibu por lano. ngin nakalian jungi tingi ong ki ni ai por sibanai ni taka kamda ong tan sibanai badai ngin apa badai kana ka cherry blossom ru pula jan te haswa ka arpusa ula da kimle ye te kumurkan sadon ka drama ka bizar cakar bahan ni apo sor bangin la pendik cherry blossom bat ngila ru ban pelong kasino senan to la da ki kimkwat raban khot ka special ban penduk pendam katakan dai ka jingmahan baki di ban khot ya kan special session lum kum tangin disturb ya ka cherry blossom apo kejela ka ba hakanong rim ka ba ya khat sau klor ki dangla ban pulut lane ban per serwa kay bisa jong pa ba na ka to khat sau klor ki la ban aino ya scholarship ki la ban aino ya ka salary haba kamtam men kani le dang i nakilat thai ko bor ba ka health department kala bandu tulap te de hata nor nongrim ban penserwa kay khat sau klor lagi populor te kamot ka bahaban siu shay ke ek badon kam siu garam jong jela ba bakin repeal no ye kan ka mekla gambling arpo Tak mau benen siam lomba eji pulang ini berapa gede tak jumlah ndik beri musabah nu piang pin pendik ya ka festival ka jala ka pendelom kalau mengkalat aikam ajam hakano ko kombo usu siam uang kalat aikam ajam kapisa pat ba te belai phi hab bandang mentamo kapisa pat ba ya upat ba menta ka bay tiket pa belai pishim lada ka dei jong pat ba ta free ya ka stall ki dei banlong kum siki sa ka fet ke ba phi man ki fet support snong ki ba organize ki school organization ba per ka jing yo nong ka ba wanda ka ba ai ta hangni pa undai ta hangni pa la shu misuse pe ka ne ka sarkar ka pisa pa ta tani de halar kata knong re kane ka jingwan yang kane ka cherry blossom ru nga i mentoy ba ban pelut kai ban penserwa kai de pisa jong Kasino ngisawan tak dekat ordinance man pendam bare phi kismoran kam la seban dara dagarik beling ha kajing dawa jungi ban wan ra dekat repealing act ka bri phite phi ba kat kum ga to ka kendon hang to ka license ka bala ki la ong ba kindal adep ban pendep ya ka to ban snai ka to ka kisino tangi ni ka dan ka dei ka ai rek ai ba hang to ka bai tung kho ber ki kendon ain tangi sngop don kam ban ada ka special session ban repeal no ek nek lum kum ta ma i ka bu jingma e ka jella ka jungi habaya dei ber ka gambling act Picik bahkan ni kak gambling aku kasino masuk ki adam ki biya tu sore Henry boy wa kaya napok atau piu kasan hidup hi la piu itu julet nya ban wajib olo ni ya ka jing tip lei ngi la tip nunduk benai balai ya kan ni ka balai la pun dor ya ka mekla gambling act arpo wairu dei bagi mut ban le sop te Henry ka pau kadar seperti bat hak ngan cuban biang ba balai hadian bangila dawa na ka sarkar hatu ko por ban pendu pendam ho benai besau ki wan ni ki beri jungki hi ban thong ban berbi ya ki knuhun sang balang bo yangi khamtam te de halor ka to wat mentar sop kaya balingi dawa ka taru de halor ka nomrem bangi tip ba tata kadang wan kane ka government kane ka ongbet kane ka NPP mo khamtam ka ba la tip shai ru ba de jongno gitu ge kasino ba kin lawan biang kine kan ima ba bat kine kin pinur long ba je kane ka kasino de halor ka ta nomrem ba syaban kut kane ka semoy arpo ar tangi semua ba don kam ban khot ban repeal ba je kane ling ba ka special bat kan ban repeal kane lum kumta ban tang hak ordinance bat ka jingkren jong ki jong Konrad James ke bamla ban sene abdai kila syukur la bon project baling ong kumta pa je ka license ru ki ong ba ong inum ya khmat ndai ki ai bat ki ong ngim ka hadin nang to ki ong umla suban penduk pendam te hadian nang to ki ong un sependuk long kai ka ba penthamla ka ba bat ka bam bangin la ban pedang de halor ka ta nong re mi sung don kam ba
penut kami ke special session bat ngi sung komen ru ba nakaliang jong speaker ru kin khot bat kin nyatai ba kin nya bat kin kil ai ka commitment bat kadai ban pendu ba kiri khnang ba baro upai ba jong ka meklia win hon lang baro ban ai ban kan ni ai ba hilek ka jing sisa atau kadan am ka jing thong lai la sarkar phik seng halam ba pin penja ni ki jing ki ba pin sabja em kum kata ta hadu menta kam hadon ra banong ba man penduk ban pendam ban ai ban num keren re isu num hadon ra naga leng ko government te ele se ki don hinaki political parties we armut ki ba biji tho shwe jan ya jan ta ki shong ba kam ba ban le ne ki tor get ne um tai thong kam le lei ba de ba ngi na du ha ko por ki bangi sekren na ko por ba ngi sin bangi la de yate kular ba ka sengi bangi sin ngi lami tengi la khenju bi jala di pa ya kata ka jing thong ne phi pin sange phemla kata ka de ka mon jongi da ka will ko jongi ta phile ka bale ro phenam la ro ban pundu ban pendam ba de ka hok hi ka job ya ka pop tangata de shimo Wada dan